Uba polling da menteri ke sarkar jela babadru ya katanat tourism la pensyai minta kasi hadian ke jingmi jang ki jingbu jingkeli babun balang habai de baka jingja jongu hakini khindiat singi beladap ban crunch pang kabha tungkam tungjam komta kasi ningkong habakran begilar patai khubor nakaliang joba polling da la pensyai bakum menteri jang ke sarkar jela kala ma banlang ba hadian ba adap ban menjer ke jingkendo ya kibriu ne kinoilam ne ki wepat kiri ban penkenria no ek program ba ya thui ki baki don ki seng san pertai ki basyatan hanong ba shulong ba hab ban lit phai no lut por no ha ba lom balang yu pai ba an batai bian yu phi san spa tli ki kam ki mi hameria shis nem lada ngi ong san spa ai lut yo kasi brat no ki ru ki ba ai kerteng ha employment exchange ki bala register manta ki la poi arlak ngut te la da ngi tap san spa ngut chis nem sakat no hajas nem kan simpur banduk yo kam arlak ngut kala poi ka rta jong ki ksiu jong bapur ban pendap ti balai ngi mekran ka perthai menta kala kren ya ka artificial intelligence perthai kala ekran kumnu human habitation on Mars ni kren ban ni ki ngin ong le isu ka kong sandu jong ajat menriu ban yo kam beyond asket ria kata ka ambition ke jongi gila don ubriu balong chief election commissioner jong ri India gila don beliau ki balong ambassador sabar kari India ngai kendu iki nuclear scientist ki bari khasi Europe ki ong sesnong jong ki dangi perkhat bani yo long chokida kata kari ambition jong ki kumnungin motivate ki samla jongi motivate balik ba motivate ngadon i persa iba kapor minwit AI online music class ki students ki bana Australia ki students ki bana Canada ki siwi ki daga dollar ngidang ki bakum kita kat kita ka caliber jongi ngintan yu pai ba baro e na mega kam gajam gede ka yap ka im jonga ja menurut ka yap ka im gumdong san spa li post total ala pihak syuk kat poi stang masih spa san pau si spak san po ngut tengah i ni demi lut ki media mi si spak san po ngut dumlun ong plai hon ti na kata daw ni dan kam perspective vision a nation without vision shall perish ni lada ka vision ke jongi kadang long ngin yo kam directorate ngin yo kam kata kapenlong yangi complacent ngem kwa ban le bah ngi kwa ka perthai ka kranya ka merit u Indian da ka jing start ula long prime minister ha UK mangi ngidang kwa ban long boss tang ha directorate la biang ke kata ka jing hikai di kita kira ba ngasngo in hub ban go beyond government sector ngila kren bak state jungi gala poi saturation point la slam bah ar post nem menchuang yong government service gala poi saturation point menta ki project ki balong successful pek ke JW Marriott kalong successful pek ke paimut pat kalong kumno balai coba ini analyze ini report